Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Ka Hnyf National Youth Front Northern Region menta ka sngi ka khandai trik bnai nailar arajar arpuwei kala lej ban Khang Tala shisundan ye ka wei ka Kudam Khaw ka balatip kum ka Jain Trading ha Khanapara hadin balalap ba ka tei ka Kudam ka de bat shalan yo Khaw bala Khleh lang bat Khaw plastik ka seng hapo ka jingilam jong ba Marcos Martin ubadayu president bat uba Don Roy Kshiar assistant secretary harengkat bat kidkhot jong ka seng kila yo jingtip hadin baladon ki ba ujor sha ka seng ba kila lap yo Khaw plastik balade de ka wei ka dukan marbam balatip kum ka NP store ka badan hanong po Berhadian ke jinglek tokit jong ka seng utrai ka te ka dukan uli atho ba ulalej ban shim ya uni Khaw na ka te ka Kudam ka badan ha Khanapara Kaseng markum tahi kala her syakate ka Kudam ban penlong ye ka jingwat banyak bat ka jing tokit hanrai ne kaliang jong manager kate ka Kudam ulak kentaj ba umdei Khaw ba shim ne kate ka jaka bat ye kate la ban le de ki wei pat ki breu wala utrai ubade dukan marbam hanong po ulia thoshai ba ulalej ban shim ye Khaw na kate ka jaka la ong shushu ba manager jong kate ka Kudam ula lenbej ba dei ne kate ka daw ka bada penlong ye ka seng man Khang Tala shisindon ye kate ka Kudam ba la mahamru ye u ba umdei ban play tat hadu ba umda yo jingbit ne ka sarkar ba na kaliang jong ka sengru kan salej ban ujor ye kane shikibor jong ka district मत है ना ये जब हम लोग नहीं लेगा ये गोदाम संभालने के लिए हम लोग का सब कोऑपरेट करो तब अब लोग बचेगा समझ गए ना ये जब हम लोग नहीं लेगा सिर्फ ताला बंद किया है सिर्फ आप लोग को मतलब जब तक हम लोग कंप्लेन गवर्नमेंट को नहीं देगा ना तब तक आप लोग खोलो मत हम स्टेप हदिन बागी यो का कंप्लेन ना की नक्शुनो की बाली की Khaw ना की दुकान रेस्टोरेंट ना पो नपो की लाप बा यो तो Khaw ला Khleh Khaw सिक ते hadin bangi nagaliang jong ka seng mat ki dukot nilalik ban her ban juri pe ke dukan ngilap bisa ba utau Khaw udon sedo Khaw plastik te nomor kata masin hadin kata ngi simban ji doket no fry jong tu dukan bang itip ke NP store o bata yangi ba habide ba lu Khaw ba wanted na kane ka budong na pok na para te markum ne hi ngi ro ngim penslam su ngiwan ban ya keren ban ne manager pe kane Te une manager ruang baya une Khaw paket ba la de plai sabar ngon jiktep nomor ba nastok lalut tenrai ya ka ega ba ki patai pada kelong ba don lagi wei pat ki breu ki pasong hang ne ki badai ki breu ki jongkan ka Gudam ni ke bala de ai ke ne ka Khaw siki te na kaliang ka seng so bonong ba ni kum kini ki jai ta no khai mo ki bale to namta ban khai ki mar ki bundai ban si pai ba ngi so nong ngi so ba ngim dei ban ai lat no na kale ka seng ngi Khang Tala sundon bet ban nang tangin sa ai ko bot jong ai namar ladam dei bang ilap kum le bot ba am da labam tip kan no hajar ngot ki longing ki palangat kum haung no apot no labon no te ka seng chunap so bunong ba ngi alap ba udon khti mo harkat ka jingwan lam no unung thet bangi alap na ka dukan su ba u Khaw ba ki don ki Khaw ki ba Khleh Khaw plastik dong ba ka deputy commissioner ki bot juga an ki de ban sim action ni ki marwari ki ba wan syukur ya ka jai biru jungi pok selam Khleh bon wandi di Khaw ki ba Khleh lo Khaw plastik ba na kaliang ka seng ada ka sarkar kam sim ye kene ka jigi Khleh bat kam sim ye kene ka sinjam ko ban ajing seng ni marwari na kaliang ka seng kanum sum klikti na kaliang jungi tang kata ka jik pau api ki media ba supaya ba bat ngin sakren supaya ba itu ki batit Khaw na NP store bagi lipin phai no hak tu dukan mar batu Khaw don ye ki Khleh no Khaw plastik kata ka dei ka na kaliang ka seng ka ba nishim ye ka ta jigi Khleh पेट्रोल पंप के बगल में भी गोदाम है पेट्रोल पंप के बगल में अंदर से जाएंगे तो उसके अंदर में भी गोदाम है नहीं आप बोला वहाँ से भी हो सकता है लेकिन हम लोग को तो पता नहीं ना आप बोलने का तब तक हम लोग वहाँ ले जाएगा ना एनी टाइम का जो माल आता है एनी टाइम का ये बगल वाला गोदाम है एनी टाइम उसमें आपका क्या श्योर है ये साबुन वहीं से आया होगा वो हम नहीं बता सकते तो फिर आप अभी कैसा बोलता था अभी चलो एनी टाइम का मतलब गोदाम वही है ना माल वहाँ से आता go down only. There is one person named Narayan. He told me to take the rice from this go down only. So I called him up on that day, last month I think.
Last month on the 10th of July, I came here to buy silky rice from this Kudam, 20 packets.